kan nongpo Block Congress Committee NBCC ha ka jinyalam u Presiden uba plilat tuso harangkat ki nongkit kam kumjuru ha ka jinges nok tilang u MLA bat MDC kan nongpo constituency uba Meral Bonsim bat uba Balajit Rani menta gasngi kelej bani kendu ya ka Deputy Commissioner ka Ribhoi District ka kong RM kurba ha office trekam jongka hanongpo kanne ka jingle ya kendu jongkini ke nongelam ya ka Deputy Commissioner kalong sibenta banle ai khuble kerpang ya ka District Administration hi barok kawai ya ki jingla jongka ban tre bhai ki kam ki jam ki bayade ha ka ban khanglat ya ka jingyo wan rong ka klam COVID-19 Ribhoi District na ka lenga sengkom ka jing snok tilang ba sarkar kala no senyang san phajar tangka sya ka Chief Minister Fund ka balong sibenta ban yarap ya ki jingdon kam ha ka bayade bat ka jingyele ban te la kam ya ka ne ka klam COVID-19 ya ka ne ka pisa ka nongpo Block Congress Committee kala pha lengba ikong RM kurba I Deputy Commissioner ka Ribhoi District di mentakasi ilawan na ni kendu IDC na kalian ka nongpo Block Congress Committee gitu ni ba na kalian ka nongpo Block Congress Committee ni la yo ban ai ka jingerap sepang kane ka jingja ka baja ko partai ke belajar ko India juni menta de ho ni long badan box sisa wala da kasti tungi keempat ngat keempat yo wario step kane kalian untuk mereka COVID-19 rekum ka seng nongpo Block Congress Committee ni don ka jing sngo bangin ya ai ka jing trilang pat ka sokar lo ni kam na ka bentaban ai ka jing rap ya gitu pilungyeng di basem ya kalanot lani di basem ka jing sitom markata na kalian ka nongpo Block Congress Committee ila wan ben ya kendu IDC mentakasi ni pat ila ai ka jing rap na kalian jungi na kalian ka party pembahasan phajar tengka ta ka check i ban penpau ya ka jing ya snok tilang ka jungi ha ka bangin ya tre sitom ban penduk yang ni yang jingpang yang virus seperti COVID-19 ba kanlong ka jingrap ka bakraw ya ka district ka jungi ya ka state ka jungi amar ka kumba ka pau ba nilok sisa ki ba khamlong disiplin hi khendian pat ngingej ba uni yang jingpang yang ba ki jingduai ki bangingin bu tingingej bangin long ki ba job na ka bantakan ni ka unumla bandrung ko ka jilla ka jungi tingi haban long aware tingi lai keren sibun ki kam BDC dilai ke jingiro IDC namba ka jing instruction ke bai ilai kemudian ipai ba berkhot kilaya sengap ba i dokumen bagi nomik mat kilaya sim na ka jong ke inisiatif na kalian ka jong ki na po kanongpo Congress Committee MLA jo kanongpo lanu MDC jo kanongpo kilaya sim kia ban yarap ya ki pai ba ki basyam lanot ha kisnong ki jong ki ha ka jing kerdo ilatip ye gajing kerdo bala kerdo bah menta namal ki pai ba kimyo banyemi banyele yo lihat namar la ai ki section bah ban khang yo ki hat te keladon gajing jerap na kalian kini nikmat kini penpau gajing sungu na kalian kono Block Congress Committee ya ba Meral ya ba Balajit UMDC balaya contribute na benta kinong section ki bah po kono konsumsi bat hakiwi ki konsumsi gibadan po kat Ribhoi District na kaliang ba George pat ila tani gitu ya po umroy ko sinsing iba homesling ro inong mikmat ila siya initiative ng takane kakam te na kaliang kajungi ni sukmen ba niyo banya ai ka contribution banyo banya kendu lang IDC menta kasinar menta kane kakam ni pa haban le ha de badong kam ni kakam kai ka bangi syam ka jinga kren kajungi bi IDC kalong ba hadin ba kila pelaj ya sibo la kila pelaj ya ka lockdown de kay kabangi kwa kalong ba kindon ki student la ki wan ki student na bar banwan room po kala kini haja ki exam mar pa ka Ribhoi ka jungi ka gateway jung state ka jungi de kay kabangi kwa apil kalong ba nakaliang jong ka sarkar ka chimkhia ba kini kibriu ki ba nakiwi ki district ru ki hab ki haban simi ka responsible na galeng lagi jong ki district ban libu yaki bakin wan shaw nang ni na po Ribhoi nang tay na boda na po Bornehan bakin libu sa lagi jong ki district lane ban penbia lane ban penbiang ya kita ki jaka bakin sa kanang bakan long ka jingarap kanang ba kitu ki brio ki bawan rong sani kanum don ka jingta ya ki pai ba nong susno ki brio sani namaring ila ya perkhat ya kata ada ka sarkar ka simkhia lo kene ka penta kan long ka jingeda ka bakrau nak penta ka state jungi ibrok ko tai bangi kwa ban pa